Penigri ke All India Radio Shillong ke khubor man puli di kesan ni jana kimat bakongsan jong ke khubor. Penken ma bat banjir biang Menteri Rang Badu Narendra Modi ya kathong jong ke Sarkar India ban penggeladur ya kerukom in jong kipat nong rep hakari. Mendagasi on ajing keren ulam pang ke Lok Sabha ha ke yeng dorbar thawaan ke Meghalaya ha ke jingwan ke ba arsingi jong usha Shillong. Bat bu mau nong rim Menteri Rang Bak ke Meghalaya ukondot ke sangma bante ya ke Greater Bakmara Water Supply Project ha South Garo Hills District. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Badu Narendra Modi nim ke singi lo banjir biang halor ke thong jong ke sarkar pedeng ban penkelador ke rukom im jong ki pa nong rep hakari. Leng baki khubor ki ula pha leng baki Twitter ha ke jingdap ars nempura jong ke scheme Prime Minister Kisan Samman Nidhi Yojana Modi ulang bakani scheme kala le ya ke bentak bakongsan ha karai kabakari kalashim ban pensuk ya kerukom im jong kipat nong rep jong kari. Menteri Rang Badu ulang ru ba ki nong rep jong kari kilong ki bentaki bakongsan ha ka thong ban penong kari ke basania haladi kata ka Self Reliant India campaign. Menteri Rang Badu ular scam ba ka sarkar ke le minat ban la ban penur long ya ka thong ban penyo arsha ya ka kamai jugi nong rep. Menteri Korbari jong Sarkar India Amit Shah ulang baka PM Kisan Scheme kala pun ko bor ya ki pat nong rem bat kala ai buram ru yaki lampang ke yen dorbar Lok Sabha Om Birla wan Shillong ha ka jingwan jungo ka bar singi jong ka ban sedang menta ka singi ha ka ni ka jingwan ka jong Birla let jurip ya ka jingte ya ka yen dorbar thawaan ki bathamai jong Meghalaya ha mau diang biang. Mendakasi lampang jong Lok Sabha play ya ka outreach and familiarization program for local bodies kabalong ka jingi play jungmut bat jingtep ki bedan kam sapang ki borsen shar ki Shillong ki thau bat ki ilaka ki hima ha Meghalaya bat ha ka jilla jong ka than stela mingi jong kari. Ka All India Radio Shillong kan walam ya ka live broadcast ya ka jingkren jong lampang ka Lok Sabha Om Birla ha ka yendo bar thawaan ka Meghalaya na du ka por khatwei siteng menta ka step. Ha Assam si hajar sau pongot ki dukhat jong ki kunhun king atiar kilawan ban pendem wat ya kmat Menteri Rang Bak ka jela usar bananda Sunowal ha ka jingelang ka bala penlong kerpang na ka bentakan ni ka bala long ha go hati ka si baar ha ka baki dukhat pendem wat kila rai ban ino ya ka kampentrim bat ban ya imno kum kiwe pat ki para beriu kini ki si hajar sau pongot kile no ki belawan pendem wat kini ki khot na ki santli ki kunhun king atiar ki bejule ki kampentrim ha ki district rilum jong Karbi Anglong bat West Karbi Anglong ki bakentop ya ka Sang People's Democratic Council of Karbi Anglong ka Karbi Longri NC Hills Liberation Front ka Karbi People's Liberation Tiger, ka Kuki Liberation Front, bat ka United People's Liberation Army. Da ka jingpin tri kam jong Sarkar Assam, ya ka sin jam ka bala tip kum ka Santrash Mukt Assam, ka batri kam hikilay benta, kata ka CI process, ka peace process, bat ka Surrender Kam Rehabilitation Center. Ka kam pentriem jong kini ki kinhun king atiar ha Assam, kala duna shibun ya ka rehabilitation ni ka song jing harap ki le no ki belawan pendem wat bakin la ban phai pat sa ka jing em kum ki we pat ki paranong susnong la le leng ba ka rehabilitation scheme bala penthamai na ka banta ki le no ka than stela mingi ka bala be da ka sarkar ka bor pnya district jong ka ribhoi rengkat bat ki nong mikmat na ka Meghalaya State Pollution Control Board nim ka si kila lit penong ki jing jure pakathan wa yam ka ba halor jong ka jing ujor ba ka don ka jing lum thop yo do yong u bala dep thang ka balong ka jing ma ya ka koi ka kya ya ki pa nong song snong bat ka ba penja khlia bat penlong bi ya ka wa ya kini ka jing lit jure la lam khmat do additional deputy commissioner jong ka ribhoi u ba bante J Kharsandi bat JF Lamurong na ka Meghalaya Pollution Control Board balasan ran lang da kinong yalam snong ka umroy nong ra bat
lum dat kla boy rembong rengkat bat kinong snong jong kini ki atli ki snong hakan ki jing le juret kinong yelam snong bat ki samla jong kini ki snong ila penpau ki jing sokhya halor kini ki jing lum thop yo do yong bala dep thang ka babu jing ma shibun ka wa ki bor sarkar ki la batha kini kinong yelam snong ba ken ai da ka sithi ker pat sha ka bor pne district jong ri boy nag benta ban pendek ya kini ka kam kini ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Laitali kijing melian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjenga iway na iway pan habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Kani gede ka All India Radio Shillong mentang ini pai biang syaki khubor ki berangsa. Ka Reserve Bank of India RBI Shillong min kasngi kala penlong ya ke program ajing tipat ba halor ki rukom trikam jo ki bank ha ka kam pisa tengka bat ki pat ba ha better sing Community and Rural Development Block Multi Facility Center Southwest Garo Hills. Ya kini gelempung na penlong da ka RBI kung kajing persang jongka ban pensuthu bat ajing tip ipat ba halor kijing mentoy ba ki bank ki ai kijing syakri kerkom kensho pisa ka babiang kijing trikam kepada ki kor ki bor ke bala tip muka digital bat ru halor kijing yada ye kinong kensho pisa na kijing syathok bat ki we di kijing tip ki bakerpang jong iwe pi iwe naki u DGM jong ka RBI Shillong u Bridge Lal Singh ula keren halor ka jingdon kam ba kinong simram na ki bang ki di ben siodap ya karam ha ka por blabo bat halor kumno ban kiar na ka jing penlang ya karam u project director jong ka project implementation unit jong ka National Highway Authority of India Ministry of Road Transport and Highway ula pentip baya ka FASTag la banyo na baro ki khadap toll plaza na ki DTO jong baro South League District ki badan ki toll gate jong ka NHI na ki Jakarta kam ka NHI Shillong bat Guwahati na ki Customer Service Center na Amazon Flipkart Snapdeal bat PTM na baro ki bank na ki mobile banking app na ka My FASTag app batru na ka website jongka ka www.ihmcl.co.in. Menteri Rambak Meghalaya Konrad K. Sangma nin kesngi ula bu yu manung rem bantai ya ka Greater Bakmara Water Supply Project ha South Garo Hills District. Ha ka jingi don rengkat lang Menteri Ketenat PHE uba arenik ton lingdo lembat ki wede ki menteri bat ki he sarkar ka Greater Bakmara Water Supply Scheme kan penbiang umbam ya ka sor Bakmara bat syaki khanri tuli ki Shillong ki bamarjan bat ki long yeng ya ki ba on penpoi lembak ni ki project ki long 8000 lais pa sa putli haba penpau ya ki jingkiman halor kan ka lat pan la te ya kan ki jaka penang menteri rang ba lo ong bakathan South Garo Hills kalano iusnyang babuntam haka khajna syak sarkar lembaki klaw ki par bat ki marpo khando handrei kalong pat kawei na ki district ki ba sha e beng bat basa din tam de na kani daw bo ong ba ula kot jumut banwan ra ki jingkla da ka bamang ya buntli ki project penroi khanang ban kentiu ya ka South Garo Hills district Ulampang kayan robat kawan ke Meghalaya ubak met bak lengdo nin kesngi ula bu yu manong rim na kebentaban senapan bahabat kentiu kerdan ya ke surok ubah nyu pupra poin kendai iwi 100 kilometer na Mairang Rani go down Azra ya ke bala tip muka surok MRA ha ke jingelang ke bala penlong hati Rot Singh Memorial Hall Mairang ubak lengdo haba ajeng keren ha ke jingelang bu manong rim ula ong ba keni ke surok ban senat mai kan long ba mentoy ba bat ke ban ajeng mentoy khamtam yaki pat ba jong kathang West Khasi Hills bat ek jelahi berokowei ha ka ba ula ong ba yaki ke surok on pendep pura yaki jingsna kat ho banajim mang jong snem banwan
uba brolding nong sit ubalang menteri ke sarkar jela ulo ong ba ke sarkar ke surok MRA kan yarap ban penduna ye ke jingdang kali ha nong ba Shillong nakadaw baki kali ke betmu ban lech Assam kilala ban pendan kam da kani ke surok mai kat tu kani ke kubor lakot ke belawan sepi na ke All India Radio Shillong.